Nagabenta ki khubor baman kasni Beit bat subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinikilong ki khubor bam tagasni. Hadin ka jingklang gading ka babamdo ya ka kudambu ata jong ka company magic kung kabadan hagari khana por shiteng senya kalapin kendet ikibor district bat ki pulin. Ketika karkhana penmi ata kabla long try da usanjib bajuria habayo banyakran syakilat pathai kubor uyatho baga jingplo klajia ha kapor shibaji minstem bat la subajur baga daw ka dina ka jingthun ka boarding bat ka jingja blajia udang don syaberni hat riboy district. Shu ubenram ketika jingja om syemtip kumnu kajia om patla banyathu hadu katno ka jingdu nong kladu unyai am bed na ki kaipot jengki pulit bat ki board district banne ya ka badon kam. Usanjib bajuria usngongo ya ki board district bat ki pulit ki balakloi ban ai jingyaram banlan na ka nuganu ka jingja ka basngosi. Utrai magic kong uyathu bola sengye ketika company penmi ata hausnem syahajar khandai spa khandai pulai bat penyat yopat habaro ke jela Meghalaya. Ha kawai kaliang kat badan ki jingja basngosi bun ki patba ki juben juko ki board district kentup ki pulit fire and emergency services SDRF kilat pathai khubor ki bala sakhi ya kum kitei ki jingja kalong ka basurtok bantur ya ka gading. Katkum ki jingja hamajik kung bat kaying ki singhania khandailat ki board district kentup ki pulit fire and emergency services SDRF shipai DMHO bat GTC kilayapoi syakani ka jaka ban pentikna ba kading kan ompur kading bat kabam por de kisngi ban tem ya kading hadu ka shibaji minsngi ka jingme ding kadang mi ding bat yo I kitdem. I got a call at 12:15.